Sembut Menteri Rembak Kejela Mbak Prestun Tensong, Henin Gesngi Ketah Kekar Tarik Unai Lur Arjar Arpulai, Ulalait Ban Penhap Perdano, Ya Kejing Rakhe, Ya Kejingdap Kabasispa Arpsan Snem Jong Kepentor Umkra Presbyterian Secondary School, Kabadan Hapentor Ba, Lene Kejing Rakhe Jong School, Ya Kekos Kui Centennial Jubilee Jong Ketika School. Uba Prestun Tensong Habakran Kumukongsan, Ulai Kejingiro Ya School Kabalasai Kiriu Pokmat Ha Kejela, Kibateri Ha Kibenta Baper Ban No Senyang Ha Kejela Barokawai. Ulong ba kejing kenjo jong ke school syau maumer uba cispa arpsan snem kadai benang ai mensim shishu ya kinong hikai ban yai tresistom ban ai kejing dang jing start syaki kena pulih ula kentu ki bor peniat jong ke school ba kindang beteng ban tresistom bat ban bentikna ba ke school kenang roy bat nang kiu syprang hai kilentia jongka ban ai kejing sekri hakim lang salang na galiang jong chief executive member jong ke KHDC uba peniat sing sim ubalai don lang hakti kesngi haba ajing kren ula ai ke jingero ya ki missionary ke balai no senyang na ke benta ban kentiu ya ke pule puthi hari lum khasi bat jantia bat daileng ba jong senyang jong ke Wells missionary ba Reverend Thomas Jones ula ai ki dak tho khasi uba peniat sing sim ula penpena ba ke KHDC kanai arab sanlak lengba jong 15 finance commission ya kene ke school ha gene jing rakhe uba Prestun Tensong ula palai pai baru ya ka kot sa jing ken mau jong ke school bat la pen ku buram ru ya kino hikai jong ke school bat la pen ipu iping ya ke jing rakhe de jing rawayam de jing shan ki ba pen sngo tanat ya baro ha gene jing rakhe lai don lang ru UMP jong Lok Sabha uba Vincent H Pala nang ta menteri jong sarkar jela uba AL Hek uba long ru MLA jong than nang ta chairman jong ke HDC uba Lam Prang Bla u deputy CEM ke HDC uba PNSM uba long ru UMDC jong ke than nang ta ginong sharai jong balang Presbyterian Namokhar bat pentorum kra ha ke jing don lang ru jong ginong peniat bat kino hikai jong ke school kentup de ya gi kena school ki pamanta bat ki pamanswa lembat ki we Ai kumlei kerpang ya kinong ilam hapok kabalang jong kabalang Presbyterian Pentor Umkra nuri pastor in charge ki pastor ki timen basan ki rangwa balang ki jinseng kinthei ki jinseng samla bat ki para bangit baro ki badan hakane kapor kerpang ru ya kinong hikai ki bela hikai na du kapor basdang ki school hadu kini kapol ke bagi don menta ki don ru na ki wei ru ki balang ki bai shim mentalang hani ki don ki sisters ki don ki wei pat ni ki wei ki school ki bai don lang ka jing don lang jungi lang baro kala pen pu pen pien shisha ye kini program hani ka sngi kalong ka jing shisha ba ka jing wan jong ki missionary ars pa snem menshwa she kategori ka jungi kelawan rabun ki jingkela ke beningkong bangintip yoblei baim nolor kata ke jingkela ke bebut kawan hakaban wanra ye ke jingnang jista hakani kari ke jungi om tang kata ke jingwan jong Reverend Thomas Jones lawan ra ya udap kule jungi khasi kejingwan juga missionary arspak sena menshwa lawan ra'ru ya kejing mentoy ya kari kejungi kamtam hakakot kakia bangi i missionary la talong ke balang Presbyterian ki wewe ki balang kila
don shisha kata ka jingno senyang ban penlong i gani keri ka jungi kum bakalong menta dei na ka jing no senyang ka jungki bat ka jing i jengai ka jungki semua bakani ka school kala penmi shibun ba ki riu pau khmat hagani ka jela hakini ki shispa arpusan kali ki snam kumbar shu ain kusa i chairman joki agency ila long iwe na ki nuksa si ibadai teng iwe na ki kena pulih hagani ka school nadu snam prapua langam bakla kak ndai spa prapua nasi kidon sikiwe kibla pau ha ka kam sorka kibla pau ha ka kam khai bat kiwe sikin kilami na kadi school te kadi school bakadan hani po penhor kra kala ajing ku tang ye kadi imlang salang ha kadi dong bakashnong henry kala penyaru kajing syakri syakiwe pat kijaka bat khamtam ya kadi shlong hi brok kowe na kaliang ngajungi kum ka council kum ka KHDC ringkat kajing ya penbaik lang be deputy CM ngila penkre ban ai kajing rap kum kadak kajing kenmau ya kajing no senyang hakapuli puthi kabaka ni school kala ai ka imlang salang bahaka ni kajing rakhi kan ki shispa absan senam nakal yang ke council ngin penbana bangin yarap ikan ni school mentau senam kabakot absan lak ban tei ya kan ka yin school kabak shati chidrong ban extend kaba min ai na ka 15 finance commission grant kaba ka council ka yo nyapot center teknang ba kadi school kanang la shushu ban ai jing shakri banang penyari ka jing shakri ka jongki tang haka secondary siwat haka high secondary level punjur